Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sport Scooter Aerox 155. U Vice President ka HITO, u Bah Treibor Tynhiang, ha ka jingkren jong u ha ka jingpynkha tnat treikam ka HITO kaba la long ha ka shnong Umladang, u la pynkynmaw ba u la pyrshang ban shakri jaitbynriew nyngkong eh kum u dkhot jong ka KSU, bad hadien ba la mih ka jingdawa ILP kaba jur bha ha u snem 2013, da ka jingrhem mynsiem u la leit ban pynïasoh sha ka seng HNLC. Hynrei u la shah kem noh bad 6 snem hadien, kata pat ha ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam, ki la saiñdur kumno ban seng ïa ka HITO ban bteng biang ïa ka jingshakri jaitbynriew. Ka HITO, ka mut ngi seng ïa kane ka HITO, ym dei ba ngi seng na ka bynta ka jingmyntoi shimet, lane ka jingmyntoi jong nga, lane ka jingmyntoi jong u Ma Bok, jong u Ma Wanbun, lane jong phi. Dei ngi seng ïa kane ka HITO na ka bynta ban shakri paidbah. Ngi ap, ngi khmih ïa ki jingujor, ki jingkyrpad ki jong paidbah, bad ngin sa leh. Ynda ngi la leh, ngi sa pynpaw sha ka pyrthei. Ym kum kiwei ba ki shu byrngem shuwa, ki sa leh hadien. Ngi leh shuwa. Te ngan ïathuh ïa phi sa khyndiat shaphang ha kaba ïadei bad ka jingim jong nga shimet ha ban shakri jaitbynriew mo. Nga la pyrshang ban shakri jaitbynriew, la ar tylli ki kynhun. Kata ka dei ka sien kaba, ka kynhun kaba nyngkong kaba nga shakri jaitbynriew ka dei ka KSU. Bad nga la long nyngkong eh kum u dkhot KSU hapoh Upper New Nongstoiñ, kaba dei ha West Khasi Hills, kum tang u dkhot. Hadien katu nga ïoh kiew noh sha ka kyrdan jong u Assistant Organizing jong ka circle. Te nangtu pat de ka don ka jingjia hapoh Meghalaya, hapoh ka jylla jong ngi, ha kaba ïakhih ïa utu ILP, ha utu u snem 2013. Te ha katu ka por, ka mynsiem jong nga ka shit ka rhem bha. Hooid, lehse nga dang duna ka pyrkhat ka pyrdaiñ ha kitu ki sngi, ha kitu ki snem mo, ha kitu ki por, ka dang duna ka pyrkhat pyrdaiñ. Hynrei ka mynsiem pat de kam shah ïa nga ba ngan shu sngap. Te nga la join noh sha kawei ka kynhun kein. Bad kata ka dei ka kynhun kaba ki kheiñ be-aiñ ïa kata ka kynhun, ka dei ka kynhun King Atiar, ka dei ka HNLC. Ha, nga la rung sha kata. Nga la, ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka mut kumne kein. Haba nga la pyrshang kat kata ka KSU mo, ka dei ka seng kaba la rim hapoh Meghalaya. Kam lah shuh te ban shakri. Kumno, kum ha kaban dawa ïa kita ki jingdawa kiba pher bapher hapoh jylla, ki ban ïarap ïa ki briew ruh. Ha, la sngew jynjar bha te ha jingmut jong nga, mut ha kata ka por nga sa tang kane hi trai kaba lah ïa nga ba ngan ban shakri jaitbynriew. Te ha kata ka, ha utu u snem nga la leit shatei. Bad ka jingleit jong nga shatei, ym shym la don daw sniew bad no bad no ruh, hynrei da ka mon sngewbha jong nga. Te hadien katu, shatei ruh ngam shym la don daw sniew, hynrei nga ïoh ki kot ki sla kiba nga pule na shatei, ka mut nga sngew eh tang kawei, tang shi lain ba nga ïoh pule, kata ka dei ka self determination. Te nga pule bha ïa kata, nga peit dictionary, nga translate, nga peit ka dictionary, nga translate ïa kata self determination mo. Te nga la sngew eh bha ba ngan sah, ba ngan shong sah bha ha kata ka kynhun. Nga sngew eh, te hadien katto katne snem, katto katne bnai, la shah kem noh ïa nga shatei, bad nga la lait biang. Nangta ngi khlem don ka daw sniew, ngi ïa im suk im saiñ shatei, te hadien 20 sngi, hadien ba nga la lait na ka jingshah kem shatei sha sorkar Bangla, nga la wan phai biang shane. Bad hadien ka jingwan phai jong nga shane, mut hadien katno snem tu? 6 snem. 6 snem. Ngi sa form noh ïa kane ka HITO. Bad kane ka HITO kan dei ka seng kaba khadduh ba ngan shakri jaitbynriew. Ba kane ka seng HITO kan dei ka seng kaba khadduh ïa nga ba ngan shakri ïa ka jaitbynriew hangne ha ka Bri u Hynñiewtrep. Te nga kyntu ban pham ïa phi ruh ba phi dei ban long kiba ïaishah. Te na ka liang jong nga nga shu ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi hashwa ba phin pynskhem ba phin long kita ki atiar kiba lah ban shakri ban mait lynti ïa ki longdien ki mandien ha ki sngi kiba.